we have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ikasnong nongi kwayo sngo bahan ikasnong the lakot kalayat dikila pen sngo hinasnong ikimat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki donhi convey bet yaki ka stand jongka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni hakajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals, 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that, kashulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shua ban take up yung ganun project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yung investment. Habang yung warra yung bakum kinigi project. Nget yung nga OP kabakado ka jing mantoy. Kanlong yung ngiki konsam nga. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much. Kajaintia National Council Central Executive Committee Hakat nyau trik apo ia Ahmad Presiden Yongka usambor miling do diok ka wi chemo wan kit pochna General Secretary ke Meklia State Unit hadin wa khuru we ini chemo kongsan namon I hadin wa gasen dedap ko edor khat ha BJP hakat nyau trik bna mach arja arhanru heita wa ko ti mo yong ha Jaintia Hills wa hajala hi wa gwi menta kesengi na kaliang jongi ka Jaintia National Council nilayo bani kendu badi Secretary jongka BJP Meghalaya iba wan kit pochna api kejing kodekaran ke jong sekretari jong ke BJP yang i gum keseng kalong hadin bangila submit ya ke memorandum aga jing idai bat kejing ti dewyong hapo ke ne ka jela ke jong i kumbalong menta naduk bakhang yo dewyong hau arjar kat kendai ka Supreme Court lakal apelaj ya ke kejing tre dewyong hapo ke jela Meghalaya henre ke babu jing yang i kalong bangi haban but ya ke MMDR Act ya ke MMDR Act hi kam yahap bat ka state ke jong i ke baide bat ke kam ti dewyong hakan nyo terik jong uneu benai ngila pelong ya kawe ke jingi ki apo East Jaintia Hill District ada ki hajar ngut ki pait ba kilami ban pensngeu syaka sarkar bang ngidon kam ni ki mining ki bayahap bak ka jingman jinglong jong ka kendeu ke siap ke jongi tangi kum ka JNC ke bayai budin ya kene ke sur ke jong pait ba ka beide bat ka kam dewyong namaru dewyong hiu dew jakpo apo ka Jaintia Hills ke jongi ta ke jingi kran ke jongi ba di ba one kit kalong ka ba snowtenat kalong ka ba Don Jingkerman namar mai ila ay assuran yang i bakin sara ya kan ikamat syadu syaka central government dan ila kran syai ya iba one kit ba hoy abangi phaiden syaka judgment jong ka Supreme Court ya dewyong kalong bangimla bantre ya dewyong claim da yak kum ka MMDR Act dan ila ikran bat i halor ka paragraph 12A section B jong ka Shidil kabakaran siya ila da lembaga notification jong presiden jong kari India ngila ban exam na kino ki central law tingila ikran rubat i baka kalentihi yang i bangin lain nya ke MMDR kalong bangin exam naka nika ain kamta maka jingi debat ka trade dewyong ke jongi lada ka sarkar India ka don kamon kam don jing ika ban exam ya ka state ke jongi naka MMDR kamta maka bay debat utang bat dewyong debat ki we ki marpo kendeu Pi ledang ipai syaka jing weng jong ke sarkar India ya ke artikel 370 jong ke Kashmir. Ta ledang ipai ru ya ke jing exam jong ke sarkar India yang i ke Meghalaya na ke CAA. Ta kani kapan i bakam dan jing kenya ke sarkar India bakan withdraw. Lene bakan exam yang i na ke MMDR Act hakabede barkat jing ti dewyong ke jong i po ka jela Meghalaya. Kenang makan long ka jing kan long ka jing suk
Ya baduk ubarangli nama dangiyat ya kene ka open cast mining dan kami ki jaka ki bahek dak ispa hektar. Hapo khamtam ki keran specially hapo Giant Hills pun ki beri ki dan ki jaka ki barit. Tolong kene ka 100 hektar kamlong sulensar kenya borok ki paitba. Tak ke badan kam hang neng ilong ka banung kong hingi dan kam baka sarkar India kan exam kan jingi na kene ka aman di ara ka baide baka kam deuyong. Pi kendiat ngaku aban phai se ke jing ong jong chief minister jong ka sarkar jela ga jong yu sar konrat sangma baka sarkar India ha baka shna ya ki an ke shna nak benta kari India ha kita ka de ke jing shisha hande ke jing ong jong upat benta baka sarkar India kamla ban ai ki an ki bakar pang nak benta ka jela Meghalaya namar yok baki we ki state ukin sopan kumju kene kalong ka ka bom don nongrim namar borok ki state kim don ya ka sik shidil tengi po Meghalaya ngi don ya ka sik shidil kaba penkesan yang ia kejinglong terai kejong ia ke kendau ke siap tak kene hi kelong kata ke jingkang ken yang ia bengin le ke sarkar India tengi ai kejing ro ya ke BJP ke bala keloi ban ke bala kular ban shimkhya ya kene kamat ngilai kran bat disar bangkit lada kalong ke bala be in yalam lang ya ki yang ngiru banikran bat ke sarkar India kenang bakan ne kanum long sutang ke jingkwa jong ki political party namar kene hi ke de ke jingdawa jong ki paitba jong ka jela Meghalaya hi borok kowe panakan yang jong ki seng ki kentat mardore ka jing statement ka jong CM namar kene hi ka jing kran jong CM ka ilam bakala ya paitba namar habaka don ka jing kermen beleng in pendu jing kermen ge paitba tementang ka jing khang hi yang ka long tang hapo ka Delhi aga sarkar India tangi ngi kermen scam baka sarkar BJP baka parti BJP na po Meghalaya kan shimkhia ya kene ka jing ka jong paitba jongi kenang bangin yo amat ya sok jong ka jing job bakat ya ka artikel 370 dang la ban weng na po Kashmir lene ke sarkar India kan la ban exam yang ina ka CAA Citizenship Amendment akam dan jing ken lada ke sarkar India ka don kamon lene ka ta ka bingi angka political will